Kohanmen kopara ha u Jesus Christ lingba ke baptisma ngilong kikun jong Blei lingba ke baptisma ngiyo ya ke jing im ke bathamai ngiyo ya ke jing khoj ke jing lului ke bapura balingba ke sakramen baptisma ngi yo ya kata ke jing kela ha ke jing im ke junga ke jung pi balingba ke baptisma ngi la yo ya kata kanong muna jong ka jing im bom jukut lani ka jing e ka jing kerku ka bamanga mapi ngidon kam ha ka jing im badbaro kibriu habaki yo i yang abadepi lani kipej yang abadepi hadin bangi la yo pediang ya ka baptisma kidon kata ka jing kmelenti ban yo i bangi long kibriu kibatmai balong kita kibriu kibajanai hakar kom kren hakar kom yaj kar kom yeng hakatrei kakta hakaperkhat keperdan kajongi hynrei keli la de menta ngi layo ya kane ka sakramen baptisma ban ngi lalong ki khon jong Blei hakata korkom ke bapura hato ngi ladon em ka jing kela ha ka jing em ka jonga ka jong pi hato ngila persang na em ban im ya kata ka jing im jongi kat kum kata ka jing dawa jong kene ka sakramen baptisma hoy don ki por ki khap ki ya ki bamangi ngis nguthu ya kene ka jing dawa jong kene ka sakramen ban ngi persang yo lese ban le ya kata hynrei hato ngila em ban penpau ya kata ka jing shisha ka ba kene ka sakramen ka dawa Badiola si ngi la long Kristan kat kina kisnam hynrei ngim sem la persang ban im ya ka jing im jungi kat kum ka jing dawa jong kana ka sakramen. Kohan men ko para kane kedai ka ba ngi yos ngeu na ka gospel ba menta ka sngi. Ngi dei ban pan pau perthei ken ya kata ka jing im ka ba shisha ka junga ka jung pi. Ngi dei ban pan pau ken ya ka jing kela ha ka jing em ka jungi ngi la long ki bro ki batmai ngi la long ki khon ki jong Blei ki bapura den matagdaw ngi dei ban em ken ya ka jing em jungi kum kita ki khon Blei kum kita ki khon ki ba shisha jong Blei habangi pe yala ka jong ka jing em nga bat pi man ka step ngi wan shakamas ka bakhut man ka step ngi pediang yu Jesu ha ka sakramen Eucharist man ka por yu le se ngi lecha ki jinglen yam baper jong ka balang jungi bat man ka mit man ka step ngi chong ban duwai habang isdang ya ka sngi habang ipenkut ya ka sngi jungi man ka por ngi lecha ki retreat shaki seminar ne ki jingi kan yam baper hynrei PUE na em kata ka jing kela hala ka jong ka jing im. PUE na em mat na em ya ka bor ka jong Blei ha ka jing im. Haba pi pang haba pi shitom P1 ban trua ya kata ka jing pang ka jing shitom ka jong pi. P1 nakmat u Blei ban ai ya kata ka jing e ka jing jinjar jong pi. Ban ai ya kita ka jing kwa ka jing trang jong pi ha Blei. P1 kine baro na Blei. Hato pi yo pediang ya ka jing e ka jing kurku ka jing u. Hato piyo pediang ya ke eg ba pipan no Blei bon sin ko hanmen ko para ngim yo pediang ya ke eg ba ngipan lane ka ba ngibu hakmat jong Blei bon sin ngi kwa banyo ya kata ka jingkela ha ka jing im ngi kwa banyo ya kata ka jing eg jing kurku gi jong Blei ha ka jing im jonga ba jong pi hynrei ngim yo i ban ngim yo mat ya kene da shisha Balei kane kade ka bangi haban keli menta ka sngi yala de Balei shisha ngim yo mat yakine ki e ki bang ngidon kam ya ki e ki bangi kwa ya ki e ki bangi pan no Blei ka gospel menta ka sngi ka thu sha yanga ba de pi na mar ba ngim kwa ban i no lane ban bread no ya kita ke jing im barim jonga ba jong pi ngi kwa ban yo ya ke jing im ka ba ya ka jing im ka ba klem pop hynrei ngim
kwa la ngim la ban I ya ka to ka jing im ba pop jonga ba jong pi nga kwa ban I no I ka jing dikiat ka jing bu ai tenglang jonga nga kwa ngadan kata ka jing kwa hynrei ban bu no yo to bilor jengai na nga ngam la ban ngam kwa hero mensngi haka por bang atibreu ngong ba nadu sibet met nganam di shu ya kiat ngan I no ya kiat nganam kta shu yo bilor hynrei beje la no sngi la ja no ka sngi ubilor hakti kane kain ka bang yomat hak jing em jungi kane kain ka dai ka basisha kane ka wei tang kane ka wei ka nuksa ka bang kwa banbu akhmat junga ba jungpi bon ki pop jungi hakane kurkom namar ba ngim kwa ban bread no alane ban I no ban kantai no ya gitu jing auria jungi den mata kadau ngim syam la ban yo I ya ka jing kala halaka jong ka jing im halaka jong ki ying kisam den mata kadau ba ngim la ban yo ya kata ka jing ka jing kurku ki bangi don kam ha ka jing im jungi kane ka bau jisu ukran shai manta ka sngi na ka banta junga ba jungpi bat kane ka dai ka ba mangi ha ban sim habangi serdap ya kijan ke batmai ni ai ke serdap ke jan ke batmai ya ke jan ke barem ni ai kata ke jan serdap dak ke barem kane ke bau jisu hikaya yang abadepi den mata kadau menta ke sngi ko hanmen ko para how Jesus Christ ni haban pankan mau yala de ni la long kita ki kun jong Blei leng ba ka sakramen baptisma ni la long kita ki bro ki bakut leng ba ka ne ka sakramen ngila kentaj yoksut ngila kentaj jika bor jong paman den matakrau ngin kentaj no ken ya kene baro knang bangin yo ya kata ka jing im ka batmai ngin yo ya kata ka bor ka jong Blei ngin yo ya kata ka jing ka jing kurku jong Blei ha ka jing im jongi ko han men ko para ngi duwai ken ha kane ka step nak banta kine ki jing ha ka jing im jongi bangin yo I ya ka jing kala ka basisha ha ka jing im bamroi hapo ka ying kasem bad haka imelang kasalang ke jungi and yoro yo Jesus Christ